Khublei baroh ngade imarina kashnong try jonga de na latera ban ngapriang sangubha iaphi baroh syakani ka channel jonga latera roots menta kasngi ngawan pitkai hakeleng kini ki dukan yaki Khublei Paskha ne kita ki Easter egg tangba kimdei patken ki Khublei ki bashisha ki bakha da kisiar Henry ki Khublei bala shna da ki coklat. Wow, pet kini dang syudap kai mat da kate kasiar. Namar ki don ki snero. Kini ni pat ki Khublei bathok sentiu piyo i. Kide ki jing ais ngobha ha kani ka por Paskha. Bat kador jongki kadai lai hajar sanspa tengka kawe. Bat pitep don ayuh po kani ka Khublei. Ngatharai kindon shibun ki coklat hapo jongka. Ngayap big bhai kini ki Khublei coklat. Namar la shna yaki hakibun rukom. Nuksa kum kini. Bai kum ki Khublei bashisha bala depon mo. Ngati nga i jawdud pi. Habang apet yakini ki coklat. Pet ki itynnad day bala sop yaki hakibun rong. Ngala ibang bahaban thied yaki tangba kirem palat pi kham tam ban thied ha kini kisenduk ade ta iba idang di sya pat insata ada kani ka Khublei bahe imat kani kasem babun rong pat pioi kaladep kha sau teli ki Khublei ha ka ro jongka pat kidei ro ki Khublei ki badon rong Kei mo kani hang ni? Wow, bet u coklat bahe bah. Bat uni urabit barung hakatleu isam keum day. Kinong shat coklat te ki trem bah pi. Kishna ya ki Khublei ha ki design bapher. Bat ba itynnad de. Dapet community nga kwah ban shna syayeng. Tang ba ngam tarai ngalaban shna pen itynnad haru kat ni. Watlah kata ngan salet pyrshang pimo. Sapet tu bha ya kate kasir hang mo. La shna ya ka tangdok plang tepi. Bat kala kha shibun bha ki Khublei ki batho sentiu. Bat ki babun rong bha. Bat ladangi kwah ban ais ngobha ya no nila ban pan na kane kasir. Ha kapor Paskha nila ban shem khambun sin hi. Ya ki Khublei jong kisiar. Henry hakato kat ni ki dukan. Ngila ban shem om tang ya ki Khublei siar. Henry ya ki wei de ki decoration. Kum uni urabit badan kembut bat kemat daw coklat. Bat kum juru kini ki dinosaur. Ki baya lang bat ki kun siar. Ne kum kini ka yeng bala shna daw coklat. Ngila ru ban shem ya ka windmill. Ya ka lieng. Ki khut ben riu, ki juti, ki kali, ki lollipop, bat ki wei de ki jat decoration. Ngam la sya syu pi ban shupeit tang Namar, ngan thied no i coklat baret pi. Ngan jiet no da ki mo kum tu, da kini ki Khublei karabet, ne da kani kasiar ne. Oh, pet hang ni ki don ki bajeru. Ni ndang ayo ikan ni kan ni ki coklat ngam nang jiet syu pi. Ngala kwah ban thied lot ya ki. Tangba ngakwah ban thied yo coklat ubah kam karpang. Kita yang tai kim da itynnad. Kini hang ne ha ki ibang baham deh. Tangba Namar baki de ki jingsong bahe kila ram pi kini hang ni tiki biang pi kirit bat kadoro kam darem tan ngan jen na pedang kini. Oh yes ngalayo iya ka bangamon ngan thied da katu pi mo kadi kani hang ni ba ngaladep jet hoot katu kador kadi sanspa tengka mo. Merci. Kabamut Khublei shibun.
Hooray, ngalayos air coklat. Pet ngan pen iaphi ke iskuin bah. Ngala iko aban bam no hi mentah-mentah. Kmen bakani kas air jonga kan sakha peleng hayeng. Surprise! Kasi air coklat jonga kala kha peleng ke bahe. Tada! Oh, kumno kumta ka thali ban. Nga syukran ka iaphi. Haga jing shisha ngabot man shna ya ka Easter egg. Tangba namar bangam don kum kani katiar nakatakadaw ngan pendon kamda kini kishin rong pelenghi. Halor kani ka umklut ngan kiyo ya kani ka kiyo. Nang ta ngan pen no yaw ni coklat ubang aladep odret lepa. Bat deida ka basyet kum ni halor ko uni coklat jonga unam ingkong. Tapet mo sibit endaw la te unsa ibang bah. Menta ba ula ngan the ha po kani ka shinrong peleng. Ngan the shibun kanang bakan dubrben. Namar bangatieng ladanga lestang uni coklat jonga unsa kedia. Kermen bakan salong mo. Namar kani kadai ka rukum shna jonga ka banga pyrshang nengkong Klam na pendon kam dak tu ka mold. Hadien katu kat ni minit bakila krian. Uni coklat ula kala ken pi. Bat day menta mangala ban kono ya kini kishen rong. Kadambit pleng katu ka balik na po kishen rong. Haka jing sisya ngala day ban piet no shwapi ya katu ka balik na po. Ngan syukrut no da katari kumba syukrut kwah. Kani ka pen kan mau yang pen ban satu phi bakrut kwah. Hooray! Mentang ngala don Khublei Paskha. Kenang makin dop kum ki peleng basisya ngan pendap apo jong kada unu snap kor balik ubang ngala klebat ke sini. Ngan penlong kliu de hak de pedeng. Kenang bangan num yo bu ya ke bastem. Bat kani ke bastem pitip kadai ke kadai da ka jam jong usop piang pi. Dapat ti lai kum katu ke bastem jong ke peleng basisya deh. Kala ibang tang ba ngam tepat kan mat kum no. Namar kadai kasien ban nengkong banga pyrshang kum ni. Bat haswa bangan mat ya kini ki Easter egg jonga. Ngam dai ban klet ya kene kasiar banga thied na dukan. Wow, kata kasiar jonga ti ke itynnad bah. Ngan palat no ya ka sabar pi. La shute ya ka bapli hang ne ka jing sop. Oh, kumdu kumta. Kala ada ka peleng de. Pet mo ngan pen ibaya ka. Ke iskuin baham de. Kala ka peleng ro jin lai rong. Ka bablu. Karong siar. Bat ka basaw. Ngan pyrshang bam no shuaya kani ka peleng bablu phi. Ka peleng coklat. Yummy yummy. Pet mo kani kadai ka jas ngi jonga. Kasiar bat ki peleng. Ngan bam shuaya kani ka peleng bakha kani kasiar coklat. Ka ha. Pet katali. Kabanghi kata ka peleng coklat. Bangat hit na dukan. Bat menta. Ngan mat no saya ka Easter egg jonga mo. Da shupeit tila ibang bah. La ikum ka peleng basisya. Kaya habhaw to coklat. Bat unus nap kor. Bat kani ka jam jong usop pieng. Nga siyam ba kadang bang kani ka ba nga syusyat hipi banya ka to ka bangat hit na dukan. What's ngoy iaphi mo? Lata bain lut hasyantur. Tang ba ka bang bapi kata ka Easter egg.
ni mentang alas ngok kedang bam tang ketu kepeleng ru. Tang bahangam laban kentad ndang ayo iya kini kesekiar kepesengat. Kan sedang bam syuaya kitab liang pimo. Kibang pleng kitab liang. Pet, senai bapli kesekiar. La dontang kakleo bahe. Namar bakani kesekiar kahe. La jenjar hi ban le feeling. Ngala ibang bahade kini kejat bastem. Hap syurut pi namar bakirit palat. Nampat ngudap pi. Kisnyam kita kitab niang. Tang ba dan do pi. Ato ngan pyrshang bam kaya kesirtong long kumno. Kabang pleng. Ngap jutip bakabang. Oh, isnay bapli isiar coklat. Titang kato siya pang kani kasiar coklat bangat hit. Bat ka Easter egg bang la shnahi. Bye-bye. Saya syungsuk baroh. Bas ngau bahawat kalian man subscribe. Haga channel jonga. Like Tera Roots. Bye-bye.